female. The female down to the application and that would be your favorite. Ka jingthang bat ka jingnut ka bala khandai sne manta jingki pai ba ka thain lau ba ka bahap apa mausun ram east khasil district bandan no ya ka chaka a jingsumar ka ba khampaka shen kan sor long no namar ba ya ka lau ba public health center hauprai no pra mantau snem kani ka chaka a jingsumar kan sasdang mantri kam no kani ka lawan hadien bo meli ka thain ba himalaya emsang playang harangkat bat ki he ka officer jong ka koi ka khya jong ka chala hapo ka jlam dhs lembar additional district medical health officer bat chief executive officer jong special purpose vehicle PS Khar menta ka apply tarik kilale benjurip ya kata PHC halau ba bat lasyam babaro kachinung kam kilabyang lut bat khmi linti baya kani onsayo ben pleno house nem thamai habai kren bo chief executive officer jong special purpose vehicle ba PS Khar ulai thu ba kajidan bentalang jong ka SPB bat kani ka PHC ka dei namar ba kani ka chaka a jingsumar kadang ha ba po upur usam SPV bat ulai thu ru ba nakalyang jong ka SPB kala baitinga hadu siklur tam nak benta bantiet ikitiar badon kam jong kani ka hospital. Kawai lagi bentar pengihap pet nak kalian ke office ke SPVS. Kalong ba ke health sector. Kamut kum kene ka lauba PEC bangi dan mentah ni. Pi kede ka PEC nak kalian juga health kila kwaban. Pentrikam no la ni ban inaugurin ya ka. Temata kesing walang ni ban MLA ru ban pe gi jing dan kam ni. Tene kalian ke office ke SPVS hadir bala isu perkhat ki sistem bala lej. Te kawai ke jikerpan ka department juga health kalong ba kidon kami ki equipments ki tiar penon kam ni. Te ya kata la ya rai la ya syong ha ka meeting juga SPVS si. Te ngila dap clear kita te ya kita ki jidon kam ke ba kani ka PHC thmai ka don kam. Te la ai nakaliang juga SPVS ma ka bah jong SPVS ka ba ka dei la ai hang ni ban penon kam. Te ha jingwan pe jingi mata ka singiru nakaliang jongi DHS bala don lang gi doktor ni. Tigla dan ka jing pengkre ba kita kitiar kin ban poi ti haknu ko por ka ba sarkar ni ka department ka bu ban pentrikam no ikene ka yeng PHC thmai kila la ban pentrikam kita kitiar ki ba ni sponsor ni ka liang ka SPVS film ni tu kniat ki ai din kitiar ba kita kitiar brok khoi ka list ka bajrong ba ka ba kila ni ka department hi mar ka kitiar kat kum ka jing dan kam juga department hi kat kum ka ba kidan kam ki nadong sidang ri baret ri beheru ki hadu ki machines ki ba kidan kam ha ki PHC kita lakhin lang mula-mula ka poi sa ka security ngai ka pisa ba sponsor nam ta ki diktiar ti kita berkhoi kin penun kam ha kene ka PHC hang ni tengir tong ti nakalen jungir ngi sukumen ba yo umene kalat ban yarap ikiru bam de tang ni PHC war kini ki PHC bran sajan ru nakapor sa kaporu ki jingdan kam ba kidan kam hakiwi PHC senior kemudian kami minta ke maintenance ke repair ke ying jungkiru ke PHC ru ke tarugi ahi ke jingdan kam kat kumka jingkwa jongka department te ka proposal ke di mana ki kat kum jing kam jungki hadin kata ngin saya pe ha ke meeting berbor silong kumta te ban aya ka ba ka baki ke di ban yo kiwi building PHC ke bala hamrim ke bala don kam ke repair ke ni ke Thailand ni watang kanya rong ru kataru ngi ai na kalian ka SPVS ka jingerap kat kum ka jing dan kam jungki ka mau sahau ka shela like so ki di PHC ki bangi a jingerap namta ki taki maintenance ni ki repair na kapor sa kapor ti ngirang ikran mentan ru bala da ki senaban wan ru la da ki dang dan shu ki jing dan kam jungki ti kila ban ai ka proposal sa ka SPVS office ti ngila ban syong ban perkhat ban rai ha ka bot ban ai kata ka jingerap ki Nakaliang jung Dr. Amanwar ubadi DHS ulai thu balas dang ya kadia kam nadu snam ajak halai bat kalong ru ke jingang nut ki pai ba bat ka jing slam ban pli pai ba no ya kani ka chaka a jing sumar ka dei namar ba ki dang don ki benta ki bompat depload bat ka bakong san e ulai thu ba kim sim layo yelo jong transformer ban sambording hapo kani ka chaka a jing sumar tigi lai wat pet ye kadi ka lauba PHC mentasi bat ngi syam bat ka le ibet le ibiang te ka ba kong sat le ka long ba kibri ke nyo ya ka jing mentoy na ka PHC te ka jing mentoy ki wan sibun kelawan government kawan po ka SPV ru kini ki tiar kitar ki bawan po SPV ki tiar kitar bawan government ka PHC ka ba naga government te ni ko aban ya play ya kani ka PHC hakar kam ka padai ka babiang
tangba syaba ngin poi kata syab tau put namangi iba kala biang lut dadong sadong ngin sedang no syaya ke OPD services hang ni but i doktor idan hang ni kidan arngut kina sekila dan lupa kina asya gajing syakri kumga OPD services but hadina dangi ladap play ya ka la biang lut ki tiar kitar ki ba ki yo nak SPV kila install hang ni ngin supply pada ya ka kumka PHC ke Pura kaji Islam kalong ba kidan gibun kita kalong ba ngimpat biang ya kini ke building proba ngimpat long ngimpat hun kadang ngipale kabar pada ngi up ya kini ke power supply nomor ka khlak kham jingai na stiru shamba dan jige ya ka MECL rubah point teman-teman ngilai keren shat bros kata kani ka transformer ka lapoi te ki jing ki bengidan bros kata mengi khamtam ya na kaliang ka power menta kita baru khat ngiladap solve load te ka silong stamba in pelong ikan ka PHC ka ba trekap Amelia kathain uba Himalaya sang pliang habai kran mat kilat thai kubor uloong da ka jingtre sitom jong nadu bo ulong kum Amelia house nam asakar pra ulai peteng men budien ya kani ka kam mat kani ka kanti ka bamanta ulai thu ba hu prai no pra mantau snam kani ka lauba PC kan sedang no ban trekam ban pej ban sumari brio ki bapang bat ki basitom mentasi ngilai opoi ha kani ka compound jong kani ka PC po lauba ngilai penbek lang ban nginwan jurip rengkat bat DHS napo ka health rengkat bat ki doctors DMHO bat i CEO jong ke SPB iba PS dekar ke SPB balai bakade ka funding agency ya kani ka hospital ban ai ki tiar kitar ki equipments de kalalong sisa KK ka bangila so comment sisa bangin yo i ya ka development jong kani ka loba PC kini ki quarters ki building baro kila dep ka building hang nero kala long complete te meta ka stang bakin stang no ya ka hospital te karai meta si ka long ba ngatarai kat kidang poi ki tiar kum ki jing thia bat ki we ki equipments ki ba devan sumar nakaliang ki doktor ki bala don hang ne ki nurse ki bala don kin sedang no ya ka OPD na du khat santarik ubna Disember te kata ka formal inauguration ngin sapet ki ya mata ngi da kwa ba kendang ya no ka jing syakri ya ki pajba namar ki pajba ki la syam jing shisha hakum kene ka por ba kin le kin yo ka jing sumar jong ki hable shadu shmau sunram lan ne shadu shilong te nganget ba nda la sedang kene hospital na du khat santarik December kan long shisha ka lat yaki nong song sinong jong kene area jung ibra khowai kene ki lauba bat ki shnong ki ba paramarjan bat kane ka shnong bakin yo ya ka jing sumar ka ba biang bat ka pura kinos kiladon lupa hang ni la dep thung ki doktor arngul la dep thung ki wei kinong trai kum kilap attendant nang ta ki chokidar ki pion baro hitu kila dep thung na kaliang health department tenga tharai kala dei hi shisha ka por ba ki deban sedang no ya ka jing trai bat iki equipment ro kin penpoi tengin shim ya ka kabu porngi rakhe ya ka golden jubilee jong ka statehood house number 1 how January ba le se hade ha tu porngi sa one ban odd ribbon ban formally inaugurate ya ka ni hospital kada ba long so ka slam ban play gini ban hadin ba ini knya slam health minister lawan ban jurip idala de kani kalong nadu ba arhajar khatpran adu bangalong nomi khmat jong kani area jungi hakne mausaram ngalayai budien bat ngalayai kren hador bathau ain ba deban pendep yakini ki PHC ki ba sadin kani kadi PHC ki bala sadin nadu ki arhajar khatlai ter te kajing suki jong kajing trai kalong ba ki revise ke estimate nang ta ki donde ki we jing tut ha ka porsiona te dei daka jing budin nakaliang jonga bat kumju bat ka health department ngalawan yalam iba hek ru sisen hang ne ngiladep jurip tangta lawan yalam biang ye uba
James sangma mentar dang shen dang shuan ulapet te hendang ya sutu ba kakam kalaya syat kadai kajing duna jong ka fund ban pendep khamtam e ban thiet yaki tiar kitar yaki equipments te dei namar kata ngilawat lat andang ngiwat lat ngilap naka SPB bahkan ni kerja ka hap hapo ka jurisdiction jong ka SPB te ka SPB kalau kloi shisha bahkan ai palat siklur tengka ban thiet yakini kitar di petak hospital kani ka PHC kam dei ka hospital ka bahe kan don tang kumba santali ki jingthia ya mata ki kenthai santali mata ki shinrang kadon artat ka labor room ban penkhai ki khlung te nalor kata ka service area jong kani kan sulong be ha kani ka loba area bro ko we nadu ki thalau ki nonglaj ki sinai kumta ter baro dia tharai kladon kumba khatsan arfotuli ki shinong ke ba kala bakan kita kane ka PHC te nang ta shrum badeng ngidon sa habo rumku de karumku pada ka PHC ka bapet ya ka border bro ko we march teng ka border